Kum ka dak ban pynshlur ïa kiwei de ki nongtrei ka koit ka khiah lem bad ïa ki paidbah, u District Medical and Health Officer u Dr. M Mawrie lem bad katto katne ki nongtrei ka koit ka khiah, hynne ka 29 tarik u Kyllalyngkot ki la shim ïa ka injek shuwa ïalade, kaban long ka khubor ban pynshlur ïa kiwei de ban don ka jingshaniah ha ka jingai injek tika ïa u COVID-19. Shim ïa kane ka vaccination, COVID vaccination. Mynta hi nga dang shu dep shiteng mynta nga dang take rest. Te nga kwah ban ai ka khubor sha ki health workers jong nga, sha ki frontline workers, bad sha ki paidbah ruh ba kane ka injection ka dei kaba donkam bha. Namar kumba phi tip hi ngi la duwai bad ngi la khmih lynti mo ba ngi la ngin ïoh ïa ki dawai ne ki vaccine na ka bynta kane ka jingpang COVID coronavirus. Te ngi don bok bha, ngi ainguh ïa U Blei ïa kajuh ka por ngi sngewnguh ruh ïa ki scientists, ki experts kiba la trei shitom extra mile kumba ong noh ba ki la lah ban pynïoh ïa kane ka dawai vaccine. Te kane ka dawai nga sngewkwah ban ong ba ka long kaba donkam haduh katta katta. Namar balei ba hadien ba phi la ïoh ïa kane ka dawai first dose bad second dose, ka mut ngi la long protected, kata ka mut ngi la don ka jingïada ha ka met jong ngi. Hooid, kam dei 100% kumba ngi ïohsngew, kumba ngi tip. Hynrei ka jingkylli ka long ba, ka jingmyntoi ka long ba hadien ba phi la ïoh ïa kane ka vaccine full course, ka mut wat lada phi ïoh ïa kane ka jingpang ruh, kan long shuh ka jingpang kaba jur. Lehse ka jingïap kan ym don shuh kumba ka jia mynta, kumba phi tip ka jingïap ki briew mynta da ki lak ki lak baroh kawei ka pyrthei, wat ha India ruh nga tharai lada ngam bakla ka la jan poi 2 lak kiba ïap. Te ban lait na kata ka jingïap, ban lait na kata ka jingpang kaba jur, ngi donkam ban ïoh ïa une u vaccine namar u dei u jingïada. Te kumba shu ai nuksa noh kum kine kiba ïoh ki khyllung kiba ïoh ïa ka immunization ïa u BCG. Kine ki khyllung kiba ïoh BCG, katkum ka jingshem ka long ba ki duna, kim don hi ruh kham ïar ba kin ïoh ïa ka jingpang kaba jur na ka TB, la wat lada ki ïoh TB ruh. Kumba ong, ai nuksa noh ne, kim kham ïar ban ïoh ïa kane ka TB brain lane ka miliary TB, TB jong ka snam. Kito ki khyllung kiba ïoh ïa u BCG. Bad kumjuh ruh ka measles ruh. Hadien ba ki la ïoh measles, injection measles, ki khyllung wat lada ki ïoh ïa ka jingpang measles ruh, kam jur shuh kane ka jingpang. Ki shu don da ka fever, ki rash, khyndiat ki la jah noh. Te hynrei ka jingpang kaba jur na ka measles kam ju kham jia shuh kum ka severe pneumonia lane ka meningitis. Kim kham jia shuh kum kita. Te ha kajuh ka rukom da phi ïoh ïa une u vaccine, COVID vaccination ruh, phi la long protected, wat lada phi ïoh ruh ka jingpang kan ym jur shuh. Kata hi ka dei kaba donkam eh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei.